Sa sisen pan kuble ye pi baro pidang ye pe ye ka khubor jong Mawphor. Habagin ya sha prang mat ka khubor ha gani ka por tugi ye pe ye ki mat ke bakong san jong ka khubor kumne. Persya jur UCEM ka KHADC ban khang ye ki nong trei sorkar ban bat kam nong ye lam shnong. Da u soso tham award on penkup borom ka sorkar ye ki nong tho kot khasi. Kapor khang kampat dei ki pulit kilawan ban be ong ki khasi badema dan hakandailan bitar ke HNYF. Kentu uba regional jylla ba kimdei banshim ka Bhutan habade chalan. Yobat ka KSU modema unit ya ki khar Bangladesh. Penlong ka SSSM ya ka jingtray social work na ka benta ban penko ya ki nyut plastik hapo ka shnong ka thau. Da kitiar ban penon kam haki kam khawai no senyang uba medal sing shaka VO shngi maulen. Lapan thaba ya ka shnong mola milyang da kiding babun rong ba itnat ki bakring ya ki pai ba. Adin ba ngalai i haki lat pathai khubor ya ka jingmi jong ka tu ka notification na ka liang jong ka education department ya ka ba lamana lani lakhang ya ki nong hikai bakin bat ya ki kam haki political party ba kum juru haki local bodies te nakaliang ka jonga kum o CM ka ba konsan ka bentak ya ka ba ngalalej ban pensngau hau education minister ba ngala airu ya ka jingtho bada ka ba kedauru ya ka amendment ka balwanra da ka sarkari ha ka amendment ya ki rules ki bedai bat ki service rule jong ki nong hikai ka benta ya ka ba naka sarkar hi kala dep weng ba kam khang ya ki nong hikai ba ki ne shim benta ha ki local bodies ka bamut ha ki dorboshnong tena ta daw nakaliang ka chunga ngalalej ban ya kendu ya minister in charge of education ba ka bastana kalong ba nakaliang ka chung uru ula ai ka jing panchai ba kamden ka jingthmu ban le kumta tenrei ngala ong u ba wat la dakan liang ka chung umdan ka ta ka jingthmu enrei ka notification pat ka pen paushai bat ka pen kulmar jingmut ya ki nongkit kam shnong namar habangi ong ki local bodies kamut ya ki dorbosnong te nakaliang ka chung ahi ngayang persya ya kata ba ka bomla long ban khang ya ki nohikai bakin bat ya ki kam shnong kumi ki kamrang ba shnong lanis ke tri shnong namar ka kamrang ba shnong kari ka kam ka balong mon sobha ka bam dan kanu no jingsiu bat kaderu ka kam ka ba ngi don kam ha ki dor bashnong ban yo ki breu ki balanang la start ba kinyakit ki kam shnong kam thau tinakaliang jong u menteri ula dep ai yang ai ka jing kular ba unsa ai biang da ka we pa ka notification de se ka ban penbej ya ka ni ka notification ka balami bakan nomdan kanu no jing suthu bakla nakaliang jong ki dorboshnong ba ong ba khang ya kirang ba shnong ban long rang ba shnong ka an jong ka sarkar hi kalong ba unu uba yo ya ka tulop sarkar kala bandeu no hikai kala bandeu wenu nuru mo pion ne u grade 4 ne unu ba bat ya ka kam sarkar hi balayo da ka tulop sarkar hi de ban long dukhat jong ka polka party kata ka long shai tenrei ban ong ban long specific tangya kinu kinong trepat ngaso kata kamlong ka ba de ban ong ban khang tangya kinong hikai lani ban khang tangya ya kinu tenrei kade ban long shai nakaliang ka sarkar ba ununu hi batrei bat ka sarkar boyo tulop hi ba ka sarkar ngaso de hi ba kimde hi ban sha bakin bat ki political party bat hagaju ka poru kadon ka jing pensngo nakaliang jong ki managing committee ba teng kadon ka jing thot ki school balada kinong hikai kia bat ki kam ki polka party tekani ka jing pensngo tele si ka education department ka pet root na kata kaliang tenre ha ka jing so jong asimet pat kalong kumta ba uno hi wade u nong trei jong ka sarkar boyo tulop na ka sarkar hi de bandan benta haka politics long syai ke jing ong jonga baki tu ki basiu tulop na sarkar hi lada dei kinu kinuru kim dei bandan kete
Kapamut ka sarkar ka don ni ka hok ban khang. Tenri kitu pat ki bam don na ka sarkar ka baka siu hi ka shnong, ka siu hi ka balang, lani ka siu hi ka nuka organization, te ko mi kita pat nga soba kamde ban khang. Katanat Arts and Culture jong ka sarkar jylla haka sngi sajan kala penlong ke jingra lengku sngi klat ba prapuis nem umelung sosotham ha conference hall jong ka KGP haba kren ha kate jingra menteri kate katanat ba sanbor sulai ulong bayu umelung sosotham lanyo kumurat ba haka history jong ka tokatar jong ka jylla Meghalaya da ka baong baga kitin kasi kan umpoi shikane ka kerdan kumba kalong menta lemda day na ka jingno senyang jong usosotham Ulong ru bagi kambarat ba jung kikentup nadu ka poetry ka duit raksiar kisngi barim buhan yutrep baru ka power wesop ulong ru ba usosotham ude urang ba banengkong ban penan kam mikikitin kasi badan arjingmud haba berap lang komisioner and secretary katanat arts and culture uba Frederick Harkongor ulong baladan kam bandan ka kusnam ka gerpang kabade ka kerteng jung usosotham nakamta ka jingno senyang ha ka thok katar Is a great thinker and an ardent poet of our state. He is also remembered for his compilation of poems like Ki Poetry Khasi, Kaduita Raksiar, Barkisngi Barim Punyautrep, which is one of the most distinguished works. He was the first poet to initiate secular literature and also the first person to use of Khasi idioms to translate works like Aesop's fable title, Khubor o Aesop. He is being idolized and regarded as the symbol of golden age in the literary history of Meghalaya. Due his genius and creativity, he was produced some of the classic in Khasi literature, which in turn have rendered great credibility and honor to the Khasi language, especially in the field of poetry and fables. In the art of poetry, he shines out as a foremost star in the constellation of Khasi poet. And I must admit that Khasi literature would never have reached its present glory and it not been for the mighty contribution of Uliet Babu Sosotham. The name of Sosotham rests on the highest pinnacle among the literary towers and he stood head and shoulder over all the other poets. I'm happy that the government has taken the initiative to commemorate his death anniversary with the support from his family members, and I hope that this will continue in the years to come. By his demise, the Khasi people have lost a great genius. Yet, even though his physical presence is no more with us, but his spirit and his name live on forever through the invaluable legacy he has left behind him for the Khasi people and for all of us present here today. Pinnacle amongst the literary towers. So this itself shows the high regard that he had been held by the Khasi society at large about the various achievements, the poetic achievements as a literary icon and the mark that he continues to make and that he continues to inspire. The words of Sumar Singh Sovian just now, where he encapsulated the various values of self-reliance and entrepreneurship are something which we must carry in our hearts. And just like we lighted candles when we laid the wreath just now, I think Sosotham and the flame of the spirit of Sosotham needs to continue to live on in our hearts, and especially today as we remember him. In all societies, the position of the poet laureate is extremely important. We see how the English revere Shakespeare and Wordsworth. We see how the Bengalis revere Rabindranath Tagore, and not only the Bengalis but India at large. And also most recently at the swearing in of the US President Joe Biden, you saw that at the swearing in there was a young poet laureate, Amanda, a young black girl who was
the poet laureate and the importance which is given by the American nation to have a poet laureate be physically present and to read out those wonderful words at the swearing in of the US President. So that itself establishes the place of the poet laureate as the custodian of the nation's conscience, as a pioneer in various aspects. So too, Sosotham continues to live on in our consciousness. And as mentioned by Kong Saralin Tham, the fact that the government has given a holiday in his name is just one of the few things. Of course, the State Central Library is now named as Sosotham Auditorium. We were just discussing with the Honourable Minister that there should be a dedicated award also to be instituted in the name of Sosotham for the best works of literature. So shortly, perhaps in the coming year, from the department under the leadership of our minister, and also with the active work from our director, we hope that there will be a literary award which will be instituted in his name to recognize and to felicitate the outstanding works of Khasi literature. So we already have Tirot Singh Award and Patogan Sangma Award and Kylleng Award, but we need to have a Sosotham Award as well to make his name live on amongst our community and in our state, and to establish the centrality of the contribution of Sosotham in our daily life. Ki nong di madan ki badairu ki khasi ki bajubla kandoi jakpo da ka basyong di jingdi ha kandailat kelapan pau ka jis ngodiau halor ka jingle siliang ki pulit ban pha khang ki dukan katba ka por khang ka padai badru ki barjala kim juong ee kawe na kilong kemi ha bakren bad unutho khubor ha kasni sajany klaithu baman ka por ki pulit ki juan ban hukum pa khang ki dukan kataru tangi ki khasi katbai ki barjala ki ailat bej adu khandai lanesh pho baje kilong baki tip ki kandan belabu da ka disi baka por khang ka de pra baje here ki pulit nadu henyo baje kilawan ban pha khang harangkat ka berngem berset bat kran to met nakliang ka HNYF Shillong region hadin baklio jing ujor marmar kilale chakhandailat bantu klar halor ketega jing syakan no ole shiliang da ki bor pulit uba blas dekhar ubaderu presiden ulapan pau ka jing bitar halor ka jing le shiliang ki bor ka an ka bala pentrika mi ki an tang napta ki khasi katba ki we ki jej ben reu kam trikam ken dia jing dia long mentangi benta to ba kat banin le yo ngin ki men step pra ba je kena jing lan yo ngi wan hi ni sai do ai kat bangin di min ai di tingam la da bangate man makat katas na ngala di jing dia ngen ai desa we do kini ki kun ki jonga ki helo nang ne kumngali na do kerta jonga ngada kasan sinem ngala di jing dia ne perkat baba te ngala di kini kun ki jonga ki helo hang ne mentang ngala don kerta jonga la san ko arsnem kado kasan sinem kerta ngala inang ne ngampat ju sale kum ne pek menta ba bi ha nyatep ya kata kendon katakaan yang kam jing hang to teng jiwan pam jang ki customer ba pliam wan ki customer teng pam du di rong kak na kamu dia betul benong kumta belengi di kabam ke bapi ki ngam te customer kiwan na room na nang bapi kiwan ki bon banyak turis kiwan na jengai bapi kasih jong ni bawan bapi kiwan kau hati sensar tong mai ki ong aja sa tengina ai teng dalap turu yang ni kimplian ki ong na yadi ni mas tanat yang ali kan sensul ko ki ong mas tanat ngali ngolong ni siken ko ki ong ba yang as tanat pinra yang as tanat temai ki kun jangan ki ban ralang beli pinra ta ya ralang ni kun ngaro besar jalang matiru ya kini ki kun jong ngabuan mabling ngahang ni nga em hang ni ceng ngali belakan tentang ngali nadu kerta jong asasan sinem mal adok dan kerta tentang lasan ku ar sinem ceng ngali belang ngali pan belai ngali kinjin mabling nadu mensangan ngadinding di ngadi kuai ngadi yang repot temlan depo khang temlan yang tu ngarasya ngadi asya keleng gini bukan ne kalau belajar berfat itu la denga nang tu pat halasu yam dok pagi kun donga layam dok pagi kun nang tu ngadi ja bangamla su bangan rasya ngadi ja ngadi kuat dalam mentapat nang rowan bukan hi mentap kalau ngapeng nem sa sibandi kuat masih pensiat wandi kuat dia mentapat kalau ngene kutai tu wan hi sia ban khang kum tu teng baba to nga ni ka jale bagi wan kum ne mong imla wan tak kloy si tengah ngam ji wan nganawan kloy hang ni kamot san baji baba ngadang wan san baji ngadang wan tak kamot teng ngawan ro ngani na yang san baji teng menelin ru baji ngadang po yang ne blok sekali yang ne apa pipi ka blok si dem tang ni na yang
san baje kamu hang ne henreu baje yang inang poi pelok kalau poi hang ne ro dang tengah kerja kadang buan sikio nang dai kapor bandi di customer tang tang lawan mesti ni mladi ira kinam inang bamja man sini dai tang dam mam dai mesti di inang buan lagi kan he di tang e man bamja kan nang ne nangi badi hang ne man mesti hakos surak di ban dukan nem customer de dalam met kum ne de la met ne la khang dukan he pun bamja ni di kulit di wan kan tang tang hot ya tang ngam ben ngam ngam kan siang mau kulit bapi dan ro di babha ki kulit di basung tu di banang buan kerja di ang ani pinang punja kami ni te to kili dia no ti sharum ro le mai kili dia dan bagi kulit am kum la sai wan de wen kulit wang ani khang pun khang na te khang na dong long pe sa ba kerja dong buan to sa ba dong wan buan wan pan jai wan pan ai tu ma in ai mo kerja na em long da ki ong customer ban ong kulit ong to sa ni nan te son ni wan mo teng senai jengai na ko wan bu kali wan turis ia itu wan bu passenger ni dawan ni ja su la khang kan thế cái người mặt ai thì người này to đơn bắt bagai ngomong yang to song ai dan đơn bắt we kuliah pada bahan dai ni dong temlong dan pilih ni nangin ras tanat dengan pengisian ke ras tanat sora ngai kabri ngomong baik ya lalak ni kita bilang kita ngomong baik dia ni ben dia baik dia surai dia ni kami tu kami mem nilai kita hak la jong ni kita ngomong yang ni sekarang lo nang khang nak kerja ni lah nang pun nang wan beli beli ni song simpa ko tang kerja nang skill khang nawang dia ngong ani kosong ngong ate kan kurang baik kuliah de kilong baret yang hang baik son yang khang nak kerja nang buat customer yang buat nang bang kapor tempat dai lah tahu lain nak ni khang ni dia bah di pendalo di kerja aduh prasit yang kena biji ni lain lot lawan dawan beda yang siapa dia nakar pada beda ruang tangga ni siapa dia pernah kita yang kita baca era nilai kapor tu tentang jiwan lai bajing pepra bajing kaca supaya rahsia mlang ra kau lai mlang dia berat siapa dia perkhidmat sudah dia layak tak belajar perkhidmat yang tambah beda kawai kalian sosial kau ingin tentang event dalam dunia lom dan customer belajar dalam bawan jalur cair aduh ketahu lah yang ni satu kejimum nyahabam tambah udah bahaya kulit muda yang ni beriam nyahabam pak kadang ni nasi siang ngelayat hakon rai kulit nganga besok ni siapa khar insami mengiru itu kembak wang na am ngan ba na mentang am penlum coy barang salum tangan yang kedemi kum kaseng haga ni janmit ni yo e gani ka komplain lembag di longkumi bedan ya ka ipan juki hang ni pangilawan bud lawan hang dia pangilai syam nilai kendu i pat ngi sua banginwan mangi ni gidon kita kulit ba dan hang ni rengkat bagi laki babat aksi juki pakila yoi di kemat ni bat nakaliang jung ini ki kong badan hang ni ru ila ujorengi ya chu engi ba ni shale kumta namar tu ni syatir kimi ini kitai patiwan bat man hukum baik ban khang no mentang-mentang tinakaliang ko jungi kum kasang at chune f ni dap da jing ngau khia man i pardo persnam jungi bakin shale kumni hala ka jonggeri anganang keren barbon nakapor syakapor hangno kata ka jing songshan hangno kata ka safety ka ba ni kum ka judgment ni don hari le jong ni syakhang kat ya ka bale hamtam ni ngau thu ang ni ba kini kilong kumi ini longkemi hang ni im daga papasakun daga papendap ya kayeng kasem lembaga ni kakam kajam juki ngitip skamba yo pansong dukan hang ni ru tang arlai genta bat kai baga sarkar ka penmi hukum ba rabaji di ban khangno igi dukan barokoi ho aja kata ka law and order gimla ban ong bangin pensenge enrei alis kolong ba kumbapu rabaji bagan trekam no rabaji ni gum kasang gim snoi hap bat kolakum ru ka akor ka puram nakaliang jung kulit kidi ban don manting khamdan puram khamtam babun sin yo ngawang ni nakaliang jung ni long kemi ki kun jung ni kong yang babun sin ki ktien ru ki kran ni ki kran ki so
dinat kadang ngi kum kasang hang ni ngidan ta kasngi ngiyo igini complain iwan kinsan hang ni bat ngakwa batong syai fi sokoi pan bagani ka aang ba sarkar kendon ba sarkar ba prabati deban hang mo ya baro hatu ka trikam em ha baro jong gini bynta jong gini ka PB P menta katay hang tay kadon ka jinga shop ngamtip kadai ka night dance na kadai ka club na ka ha P lai lagi jong kemat Tengah kuat man buat jengkeli kita ipat kibat ya enjoy yang tai kibat shot kibat di kita ipat nang nu kiyo permission nang nu kiyo jengbet bah hadu menta khandai tam khandai sedang show bujing itu nang ni bidang shot kita ngeliat subha ha kata ka prabaji bala bu sarkar hatu ka trikam tang ya urit uria ne ka trikam tang ya udo snam jengi ne ka trikam ya baro ne ya ka paong Malay juma 6 clear consistency ka badahi tambanga ngam sawi hab namar ba balai hakapor ba pi kambas election piko yusunturung pi halal to mopis piang ba kersyana nga tab yung nga onang adon hakapor ngan sawat kalat ganti ban playo duyong ngan sawat kalat ganti ban plai loy ya kan ga kra jong pi bala sha tek kom namar ba balai pi sen e yangi bangi ya kendo jenge ni ya kendo jengjar tamtabat pin ongumta ngam sawi hab Ladangi kipat ba kirit kriya ni ka iduyong ni tray kalong bean ladaki high level ki ka i ki tray jelong bean ka e kanong rim kata ngam sawi hab kata ladam tagas ni kirit kriya ni thap doyong ni ka i ha sa kem sa bat sa phan man ka por na ayo snow ki kali kiduyong jeng kipat ba ki sa kem sa bat sa phan Tambah kikali jong no high level ro ngam juyos no pasak kem sabat. Kamu ayu kan nega rekom sensar jong pi, rekom sensar arsap jong pi. Kirit kiria kilong hi banyap, kipat ba kilong banyap. Tambah kibreo jong pi ki high level kimlong banyap. Kai ka jinga per apeng jong high level bat kipat ba. Humdan gano ngi kipat ba ro ngi ka joi ki high level lo kidai ka joi. Ondang ni layap ngiwan lekut nginlej lekut wero usyang sa nginum ra man ra sobayap ngakarpat dia pi ngamtip mano ta high level tamang ngakarpat dia pi kat badai ro ngamtip bas na ulam nyangi kipat ba ro kana gajing sensar jong pi ka sarkar apden jong kipat ba banjung ka high level kalak tak sabab pelat ya ka imlang salang jong kipat ba kamta me kirit kriya Selalam yang iro, amar ba, hadok kata-kata kalakta hamad hamsen jong breu, lagi pang di stom jur di kon jong ibapli, tam malek hospital, banlek sumaro ibapli kim don lacho, ki hapan sutiap pang hieng. Hato ka sarkar kamdon ngano ka jing selalam yang i, ya gitu ki rang ba breu ki badan salan kim don ngano jing selalam yang i ki pat ba kir-kirya. Balai pim wat kalak kalti wan penyok na salan. Teplai lang yang ngi kipat baru akador bapiro pinum yap ngi kipat baru nginum yap nginya imlang markat no ngin makan dengan selapar thai aku ai kawai kas ngin sayap lut ngim la banra ya kata ka klor jongi kata ka phau jongi semneng ngiwan lengkut ngin lai lengkut teplai ba ya pi pilong hi pipiang pidap tang nak ai kanong rimba yang ngi berit kirya kipat ba pimnon kanong ka jisau lam ngi yap longi ki kon ki jongi sak tangan longi Pida panggi konjong pi melum mararo direct so senior doktor ngi tangha dispensary tangap PhD ro ngim don lat saya kata lain hai berkat ngala ye ida ka khmat changa ngala syam da ka met changa bakan no kistom ki pajba sa than jongi khamtam ha Eastern Hills sa west kasi hills o kistom mi tamanga pajupoi ngakam tip thanra tambakat apo Eastern Hills ya kabayo ika khmat changa ki pajba kila kendo jinge sa bapalat kane karkom sensar asliang jongpi karkom sensar kumka jongpi kalakta sa bapalat ya ki imlang salang jongi pajba lara ka sarkar kam sa ulam yangi kam sngap ya ka jingnawa jongi ki pajba banse ni hab ban renti lang ni hab ban yami pajba lara don kamro ni hab ban lek keseu jingkang chapo central ro umdai ta hangta lara ka central lo kam sngap Wat support international ngin lek, support UNO ngin lek.
banse kane kadai ka hok tangi nado na kapor nga sarkar pharang kalabo ka an baga kendau ka siap ki mar po kendau kadai ka hok tangi kirit pai ki jaj benreu kasip nar garo hato paj ba pihun baj ban chutia ban chuklik ti hieng hat ngatip pijingjar pisitom pikordit dah kipang dah sistem bikon jong piro pimdon lat anwat ban sim dawaya ki atau pihun baj ban choklik ti hieng ang mi no ang ti no sim ka phone ying kolenga ladu la sai gas gingin yerti paj ba no tangan jingale jong pi jonga kanai ka jingale kadai jong paro kirit kiria ki paj ba paro kijaj benreu jongi kadai ka hok jongi ngin ya wat kalat kangti ngagar pat ya ka sarkaro bat kumjo ya kirang ba breu kiba don gerteng asalan basnau ba lada pidon gijing sneu lem ya ki paj ba bat kumjo ro yirit kiria alat langi giba pliro bakin ya kai bakin ya trai bakin ya yo pan ya kamai gaji kenang makiro kinumyap pelaj ya ucalan hakata kadong rim papiro pinumyap ki paj ba ro kinumyap nya imlang nya ejlang ublay ula pa angi hanigas la pertain nakadaw ayu nakadaw angin ya ejlang para breu umdai ban ya competition ngangan compete ya pi bin compete nga ngam non kam ya kata ngaton kam ban pulsau thu ya pi kumnongin nya saprang namar ba kaspa kam don jingmut kam don mining pin kamai kat ba kamai ro kam don jingmut tapi yap pin lai likut pin ra ban ra sit karo pin la ban ra tem toyu bangin khapnap toyu bangin bangin lucia toyu bangin ibang yang kiwe toyu bangin kwa si kwa ban ruspa non mut kana non jingmut ngai la de ngaduk ngam don kata galak kata kelur tangba da nunu perlok jenga kibri ki baduk ki pan jinggarap dangan dan arpo laipo karo ngai ngangam jo pendok ngangam jo khamnap te hake kanong rim bapi ki he ka sarkar pi babiang bakoj te pelai pim non gajing sneu lem ya kirit kiria ya ki paj ba te pelai yau salan hakata kanong rim bapi ka sarkaro pinumyap ki he ki hanro kinumyap ngi kirit kiria ki paj ba ro nginumyap tas sneu lem yang ngiro tamangan ong api paj ba kawe wat ngap ya bakran uno minister na UCM na wat ngap namar lada pis ngap ya ki bagi kran maki kabadai sudah kabapha sudah kabayaj bet sudah kabalong sudah tambah dah kadai kabapha gi paj ba ngin stop ando kana ngin ya kenu jinge ando kana lada pis ngap ya kini ki preu lada pi up sa ya ki bakin ya chaprang ganti kin pleo duyong kat kum bagi ong bagi kram song thaj nanang api ngin poi sono tangba kawe gasni ngina poi lut sesurok unkeu tangga sarkar unkeu tang gi han urit uria upaj ba un poi lut sesurok wanum apco wanum sania so paj ba irenti lang mi na paj ba ngin yang wat kalat kangti ublai ya pi yang ula pa ingin seperti bani arab mar kliang ya kasap katalan ula ai lupa ngadon kami ka timun tidiang jam pi paj ba nganum randen ngan ngin yat be saprang aduk bangina poi so thong ngin na yo ban khat yo so ubatiang tang tai kublesi ajarno yang ke sumur main rongkat wajar ini rongkat wasakil kenang wara yo jing TV untuk MD khar Bangladesh wan chini sari dari yomi da boten ni nadok mulong bodi ele saya kedom yo ni so dok pramer so ni pramer mana ya ada bigi yo gi so na pramer pun uni gi sthanan mana pun sthanan le baru le dari ani upaya itu kena to thap yo seru lamba yang teu dekhar walalang oki dekhar bangali na ko kalan ute ya uli lamba ute ki kon ute ki staff yang terpai ute ki kon yang temui yang Bangladesh tetap kini juki idap siai juki depo yang kecil nyamer boden yang dijok so nyamer lama driver auto njok so itu udah judo derau rangkat cebi bulgari neke benta i polis da titip chai wan polis itu udah jok so tanah gini lamba keren geri taniga gagari kian taniga lamba keren tan digo iga tanat do termi I nagaliang gajwai circle hane gasngi wa the phone in made na ki
member giong I tada yok so ki ya kini ki menderi ki Bangladesh kamwa nyau ngut sungut ki cenrang kawi ki kentai wa arngut ki kena kunang kien ta henne gesngi da lai kamwanin da de pabu ki hapramer traffic cell haiti ta ini ida lai hagati ke pramer hadino da lai chemno iya kini ki kena yani kini ki Bangladesh nang em gi haiti hadino da ya klami waki henne gesngi bo biangi ya ka FIR wa ki won da ekti haka anyong ki mot ka an ka dau be ko ya won ko em kam ya won ga jing da wa yong hadu pun poi thau wat haka FIR ndo ni le ibu I yo pen pai ya kitu ki Bangladesh nto yo pen si yo pen jot yo pen prai ki won gitu wat ki kena wat ki tu ki senrang wat ki tu ngentai le tahan ni de kentui ya de kerpat I ya ka polis wat ki traffic cell yang ka pramer le wa ya kam kini wo kentu ya ka ya chim khya ga wa nado mtu mhoi de kani kam gani go poi wan rum kerthep ki bar menderi chai sagawi kwa ong ya gi wanong ya gi nongso yang ka an wa neni khmat wa ber kwa chem kam ini ijo mejo ukso I de I modwa kwa I modwa khantam hagalain border hagalain gibon ki khapot ki area gibon yong ka yo uchek ya ginong sia lane ya ginong mi to upat ki neni khmat wa em kamera u pen em kam I de I upulut pori hewon I thau kwa I ka an kuntui mod neni modwa ka an to upat ko ya gibon go to pediang yi gum to pediang to kuntai ini kalian ke KSU wa ong imut wa lam ye hin ka an wa u krek ga ye kam mut in kalian ke KSU la hewan ni taw la im eladi u bo ba yi kharwo chafi wa la da chami giwan im jing map de kalian ang igasen la hewan la hajan tia la hakasi la hewan ni taw duita dan hi khuble jibon ka singi na kalian jong ki sen samla snong volunteer snong but ka elite organization jung ki self help group ya punlong ya gani ka jing pre social work but khut ye ki nyut ye ki nyer but khantam in plastic ni du balayo ji kai na ka office jong u block development officer dan ba kan ka swat bharat mission ban ya penduk deng thong ya ki jing sapriang jung ki plastic apo usno ka thau di nagaliang jong ka snong ila ia penbek bantre social na kapor sa kapor te hnrei kali ka jeka ka badai ka area jong ka civil hostel nong ston ka ladon ka jing chipun ya ki kun samla jong ka snong ya ka biu ba kunju ba ya ka snong ko we na ka daw ba ibana bar jong snong mau ka diang deng ba kan di ka national highway ki penjekria da ka baki bread ki plastic hadin bala de bam ki jing bam bat ki we pat ki para snong ba marjan ni sajlap ki juan the ya ki plastic ba ja ki we ki tier penjebo te kani ka lalong ko we ka jing ka ba kraw yang ni ka snong no ba le kuy ta ka jing kerpat kalong ni ra kerpat betul tujuh ya ki snong ba marjan jong kani ka area nong ton ba pisau ha bandung ban bread pathar yi plastic ba ja ki we ki chair po jong ni area snong jongi nila penbaju kat balak na kaliang jong ki volunteer jong snong ban pek perman ya kani ki jeka balada ngilap ya kitu diberi sim kabu ban penjekria ban bread pathar yi plastik kamut pasnong ladalap pensitom patung anjong pasnong untang akarpat ba nakaliang jong di para marjan jong di snong balada pi jon ginu ginyut ginyer ha
ban the hala ke jong ki jaka hala ke jong ki snong kum bangi ke snong mau kedang gidon la ke jong ke jaka te nyut omde ban chubrat batar ela dalap papi yaile igibukum di kam nimban se ban le igibun kam patkum an snong jong ke snong mau uba medal sing lengdo ubujo khod e uba pep hakasi se jan jong tayo ka khat praterik uno pra menta ubnai ulayo banno senyang dekiter ba pendon kam haki kam khawai shaka village organization jong shngi maulen southwest khas hill district habakren haga jingalang balungkon uba medal sing lengdo ubadi uwei na kiri rang ba ubadon kemensi manle bha bat yaram haki kam no senyang ye ki breu haka thain southwest khas hill district bat haki ba bon ki benta khamtam haki ni ki asnem baladep na ka daw jong jingdon ka khangdam covid khat khandai hakani ke kinti ba menta uni urang ba ola yo pat ban no senyang saya ka vo shngi maulen haka bola ong ba lengba kani ke jing no senyang udon ke jing thmu ka bakraw ban kinti ye ka thain namar ba wat la tang ka bor met jong u bat udon ru ka thong ne ke jing thmu ban shakri khamba shu shu nangni shakman lada udon ka lan kalinti lengba ka kam sain per thei hakani gesngi laidon lang u secretary jong ka UDP Mawphor circle uba kedi wanyang ha ka baula penpau bana ka liang jong u bat ka UDP Mawphor circle kala imon bat ibin yo ba medal singlang do ban trowa shaka district bat central body ban long kum uwe ne ki kertong na ka UDP ba unya aireng hakani ki election ka ban sawan naga bynta ka Mawphor constituency ya ka jingalang balangkot lapanya da ka kong son Mary langkhoi secretary VO shngi maulen bat la yo ru ya ka jingkran na ka kong yarlin langkhoi president ka VO shngi maulen na umantri shnong ga shngi maulen uba stylan nongrum bat uba jingitli lengdo nonglain kibalai don lang hakani ke sngi kilong nadu kit khot jong SHG jong shngi maulen hakama kila a yek jing songo yaw ba medal sing lengdo na ka panta ke jingle bha jong u da kitiar haka ju ke sngi la yoru yek jing ai so bha da ki almanak jong usnem aja arfuar hak ki pai ba jong shnong shngi maulen abang i kini tiar ngasngo bakalong kum kijing fasnio ma sngo kum ba fasnio bangi yo kini namar ba hoj ni persyang ki banwat jing rap nang ni nong tai ki kijing dong kam ji ki don ki bakular ki don ki balai sngap nang ka sngat te na kata kada ma ngasngo mata ba kilong kum kijing fasnio shisha bani i ba ye kini ki tiar ki ba don ni na de menimit ba la ki kam la ni tang jong ka VO ki self help group ki badon po jangka rei ka dei hinak banta baro ka wei hi ka snong ka thau bat dei tang ka snong ka thau hi baro ka ki ba mar jan mar pal se ki ba nang ni na jan po snong jingi te nisngo ba ka long ka step ka ba kmen ha ka ni ka por ni ka pat la ni duai ha ublei ba piru pinang la ban yo ya ka met ka ko ba khia ba ublei trai kan rat unang ku kur do ya pi un ai pi ka jing ko jing khia ya ka jing trei jing pi bo nong the kar hai jing ai kum ba pidon kata ka men sim ka jing keluj nak benta benera ple mi ki wei te ublei un sanang kar kui pi nyamla ban siu keliang yi pi ta ki ai rei in siu keliang la ni la ban ai pi tan ki jing duai jingi ka ba ngakar pat ba ngi wei pi wei nin bo ka jing thmu ban duai lem nak benta jing pi ba pinang la ban ru ban nang roi perung pera ha ka jing im jing pi ba man la ka sni bat ngepdian subharu ya kini kiparlok ki bayawan senram lang bat i wat amenta ngila bat ong ba ngipat nyukan we ya pi te nang ni sakmat ngin sa nang jin sa nang nyukan ya pi te kane kajingwan jung pi ha kane ke step menta kila pen biang ya kapol jong ka snong jungi barok ka we yang smubha amtam ya ibabu denis ibadai na ka snong sokma ibalawan ban yedon ringkat lang bat ngi menta ngap yang skubha khamtam ya kawio kawi dei leng ba jong kawio kabala ban wanra ya kane ke jingalang menta ka step ngap yang skubha ki nadu ke presiden sekretari bat baro ki member jong kawio hadu kharwai ngam la banjer kerteng yeno ngap yang skubha ya pi baro nadu ki khalung khana kilong kmi kilong kpa ki bayadon lang hang ne tang kini kentien kublai sibun pi ke jeng pat jong pi ba ke jeng thmu ke jong nga ngala yo bon pun urlong ha kan step ta ka di ke ban kiman yang hadu ta kata
Kajing poi jongi hang ne kalong hadin ba ngalayo pediang ya ka city haka WhatsApp lumbai ba anak jenget haka kharlai tarik jung Disember arjar afuwe. City kalong ba kajing kepat kalong namta nakaliang jong P SSG VO. Bala bu yang ban kepat ba la dalong kepala ban yarap lem habai dia begini kitiar. Tinggal pakat ngasu gadi ke bae thani nga mar nga tip bat nga suthu ila de nga nang de tamu bru kumbalong mapi kumne nga de bru pai ba ngam pade tu nomi khmat jong ti rei ka wi nga suku aban ong mai phi ba nga don ka musim ban ne tri lang rengkat ba phi wala de bor barir ro ba jule e kata umdi ke ban supla tang hang ni hakini ki banai hakini ki senem ki bal adep haba ki kendu bon ki jing habai de bakani ga pandemic nilawan ngil alai keleng haki senong ki thau ki beper bai de bat ki jing ki babon ki senong ki ba bu ke jing kepat inga te bun terlihi ki senong ngil ban yarap haki ki por te la pembahasan pupran ru terlihi senong ngil ban yarap te wala kadi ke barir ru kilap pediang da ke ba musim ke ba kemen tinggal kepat di viru hakane ke por gini kitiar bangan sa IT ki pin pendan kam hok gini kitiar kamdir kam kanumdei ke jing mutoi tang jong phi isel help group ni kan dei ke jing mutoi jong kadong kathani hi borok kowe tinggal kepat be pin ri pin sumar bahai kini kenang bikin ne kenang pinang yok ban pendon kam slempor ila ti bi ki tiar ki ne du si jeng im ke sadon hi ke por ki ba sniu bar ka shong ke ban kong ka shong ai phi ki long ke me kumnu be pin pendon kam bat kumnu pin sumar ki ena kaliang jonga kumbai kirurong ba kila pan pau ne adon sya ka musim ban yakit ban ya ba alam nam ta ka khia ka shon jong ka dong ka thain adu ko por jing babu harian nga yu don sedar kat bati re nga suthu tang nala de ka thani nga bang niwa ban ya don banta ha ki babun kiliang tinggal sim ka rai ngle perkhat hadin bai babu harian ni la ai jumut nga bala dolong ka bala nga don pedeng ka met ka bum khlain ke sungu bah ban ya beteng ya ka ni ka kam ha ka bai de ka kam sai hima sima hadin bing la isong perkhat ngle mir ngle ya thir bun por yang divisar kele junga ngampat kuak ban sim kene ke benta nrei musim junga ka kuak ban ya trelang ba phi pai ba ban ya don rekat lem ba phi pai ba so ko di ka ba yang tang nala di hi bangan yo ban ya don mata phi hakipor na koi ka por se koi pat ten rei lesel da tu blei tu bu na thau ibit nga bangan long tu nomi khmat jong phi matharangan yo ngal pakhat bangan yo bangan le khambhai ke ba ngayo bangan ne ngayo ban le hakidi kisi por bal alait baro ten kaliang junga nganum sim ko por ke don sekibun sekiwe pat ki program ki bangin nang senang lek nang ni sebut ke jing kepat di pin island ke jing kitbok ki ruwiang nga abai de begini ke jing thumu ke jungi inget ni tips kam ba phi ki long ke me ki ba thumu ba phi pani ki ni kitia pidon la ke jong ke jing thumu nam ta ka roi ke par jong ke seng jong phi ngar ngodon la ke jong ke jing thumu ngodon la ke jong ke mission yang ke par phi ba pin island ke jing kersan yingi kenang ba kini ke jing thumu jungi ke numlong kinlong ki ba yai bek ya garanti ya sai sin ha kani ko por kepat di phi pa phin bu lem ru yang a kijing duai na bangini yo ka mer ka bakhia ba ki e ki jitmu baro nakaliang jong ka wi amar ngi ngrai kini kitiar ka ba madak pep kumba phil bu ya ka application ha madak pop te nakaliang jong ju un saan obar phi kini kitiar te masada semar masada sukher bah ba kini kitiar kinne kinsa ngakrai ka debit ka kte jong ka wi tena la ong menteri nebu ka chong ka jong etrilum tel da cici sumar su kher bhai ki kam ki jam bor khak ki ba kino ki bro ki ai ha ka chnong jong chi lana ka krup jong ka chnong chi lana ha ka krup jong ka seng jong chi lana seng kemel lana kono wa lana seng kepala lana kino ki bentawa ada pi sumar pi su kher bha ka kinna kinsa kinne ki tiar mat phila ban penon kam hakar kom gobde hakano kom penon kam ka chong phi ko wi ong athai ma phila ban penon kam re na kaliang jonga de ngasi ong tar lam ta la phi sumar su kher bha phi burom kaliang wewe karoi re la da phi burom re kamut ba kan jenjar tatap deng ketik me phi apat phi prano de kata kalong re tina kaliang jonga ngakular bulada nan bukalo philong bro cikta hakachnong lajong ada PN ka mensim jo asian jo trilum we hadin we la pide ha kalong de ki wi de ki tenat jong ki self group la de ki long kepala ni ki long keme nga ngasnya ban ong ba barabor ka bu pidon kam cha na kaliang juga nga en rakat bat phi la ha ka chnong ha ka thau
lada hakan no bentawa cien nakat cinde no ai but no ai benta kan ba cien but cien benta lada PN kata ka jo bisni we din we setenat ro nak liang jonga gede kata ka bunga kwa bembu hak pedang yo pihak mat kanai den reng kwa ban tu EP selia sa ai ni tiar Ada ini kini kitar, ya kini kebiu hamtam, ya kini ki grup rohai, nama teng kesaja, dakiwan kitar daki ek baai ki rurang ba daki nomik mat asnong, kalau kamu baai dah bom, nama boleh, tak cuba kelap penokam untuk bom 10 baik hoi po, boleh nama kiwei kini baik kini baik, lada tak penokam kawei lada kawei kayeng tak penokam kawei kayeng kami yok penokam. Kim ai nani kum tam telu kadon teng hikam hatai lai pik man no sedang bania het no sedang ban ya prano ka group ka sel group hasno lo ko bio lo ko village organization kare ban pek yati seng ba pek hasno kare ban pek pai kita ba in pek ya ki ba de belong kum bo ju ja hane pek hanu gondong kum ta ki property ne ki tiar ba ai na ki no ikmat na ki ron ba teng kilong no pi personal property tiar simet kilong tiar yeng no cuti long no tiar chung ki tiar set kilong tiar chung no da dong kampai ba corat semrat da pidi pan ki ong kanre enre da ta kada ko den gejing ma ta kada ong pi teng ki tiar kilong kum bom ta supo kala uplo bai dia la kra bai ko ta kada ka wiu metangi sutrat pat nomor bagari keseng bapai ini grup apa Rang ban supan pau I babun ki benta nak liang jungi kasarkel niyo I ban pen mau I bat ila sebut hadu kata bat nganaken mau ru hang de hanong dom ngamar hak tu ko por bai ngimlap syu ye ban no jingerap na ka benta itu kilong yeng ye ka bangi ila don ji temu ban ai ban nak liang ju I ila yarap ru hadu sopo teli ki kombor ki blanket syakitu kilong yeng ki baduk Sakitu kilong yeng kibaduk bat nakaliang ju ngaru ngador ringkat hak to kepor om dai ta hang tu hak aneka area hi baro ko wejung ka mo keluar sarkel lajan baro kisnong I bapep ilayat ringkat bat ni kum ka parti jong ka mo keluar sarkel na ka benta ban yara ban not sniang lem na ka benta kitu ki snong ki tau ki ba mai ila yarap bat nakaliang jungi ibang ni la kepat ye im semlak kerna watang sisin ro dai halor ka neka benta bana kaliang junga kumu general secretary jong ka parti lada long kat palong ni hap giban penbor ya ki nong ilam jungi ka district kumjuru jong ka central body ba nginiat lai rengkat bat I ba pep kumbala jule man la usnem menta usnem ru ka doba shnong mola melyang East Giant Hill District kala pendi tenat ya ka shnong ga thau da ki jing thaba ding babun rong bat penwan dur itnat hakiru kom ba pher khamtam ha ka bai dei bat ka jing rakhe ya ka Christmas ya ki ni ki jing thaba ding lawan man play da usherman jong ka Giant Hills Autonomous District Council u Dr. Sanki Shangpung ha ka jinga don lang u Deputy Commissioner ka East Giant Hill District u ba SSM le lembar ki wei pat ki riurang ba u Dr. Sanki Sangpung ula ai ka jingkit bok kit riang ye ka dor ba shnong mola melyang bat ya baro ki nong shong shnong ki brala man shina penwandur ha ka rukom ka itnat bha da ki jing thaba ding babun jaj ha ka ni ka shnong ula kit bok ru ba ka ni ka shnong kan nang kiu bakan pau om tang hapo jong ga jylla henre ha ka pthei hi baro ko wei namar kata ula khot bat ye werlang ya baro man wan jungo ye ka ni ka shnong bat ong ba ka ni ka shnong ka long ka nuksa ye ki wei ru kumjo ban don ye ka men se ban penne pensa ya kamariang ka bakup da ka jing jerngam
Kumjuru nakaliang jong u Deputy Commissioner ka East Giant Hill District uba SS Imle ula ai ka jing ro ya ka jing itna jong ka nigashnong mula milyang kabala penkre ka Christmas bad ha ka ju kapor karakhiru ya ka jing dap san post nem jong ka jing yo jylla ka megalia open pau ya ka jing songo ya ki nong shong shnong bad kumjuru ya ki long shua ki bla prat lenti ban e ya ka maryang uwahe shnong ka mula milyang uba apmon pachang ula ai kublai Christmas da ka baong ya baro tungin rakhe ka Christmas da ka man siem ka bakmen bat ka balai loy namaru try jisu ulawan man plai lo ya ki brew na ka jinglong marau chong ka pop lai thoru ba ka dorba shnong mula milyang kan omshem bairong ya ki pa ba ki bawan ban jungo kai ya ka shnong ka thau hanrei bakin shup them ni no sinyang kat bas ngomon ha ka sunduk donation box haki jaka balabo ban pediang yakinong wan jengok ka ya ka shnong bat ki paj ba kin yo ru ya ka gate pass raki wan rung shaka shnong mula milyang ngai we record lang ye phi ki nong snong ki jong po jong district pada po jong jelai ber away bisngum ha ban ye wan page lang jong khmat ban sakhi bat phnyo iru shibun ki jat jinyo ik ba phala nyo iru ik map jong ka mekalia ka ba kilak labat ong ba ka natural map punandur dakiting kwitnat tani por singten teng liang jonga akit bok kriang yang snong mul muliang kumjur kinang lam jongka kinang tresitom patna kampun phaisu khnang ba kani snong kanlong ko we nik suma pau nam tam om tang pok ka jylla pokari hanrei hak phri rokwe kuble sibon kuble sijak mo kublai pi barak ka persi barak ka wei kalap krek ban piang ya ka jingwan long briu ukulung jusu ubalong ka jingchai jong ka pertai ngiru kum ka chnong ka berit ngila pun krek ban piang ya ka Christmas lingba kini kilaj extra wakansa kiba lete hakideng bajarngam kum kadak ban piang ya utaus jong ka jingsu namar kata tungin rekhe ya ka Christmas om da ka jinglong rau henry da kamsen bekmen balai luj namar bu ulu pelai luj yau bru na ka jinglong rau ka Christmas besuk bekmen ya fi bara kuble sibon to ka jingdap san house nem street me khana ngi mo dau celebrate ka ho trik no
Rajari sem mi arya kuat. Kena kalian siau mu siau komen ni nong elam ni wa man chai yang sudah yo ya ka state ni man wa akan start ni hanya le stom ni dah yo pan kurang ni ya khut lang ya orang ni nong ni pokok desing ni yo krek lang ya krek lang ya warai ka roi kapar awai to ka state ni tu ten Hagi day bat kena kecil pun krek jong kasnong mul meliang ya kena ki Christmas light extravaganza dan kalian jonga mas ngudi ban ai gaji publik kerpang ya kinong alam snong nadu orang bat snong mas ke trisnong ki isi member satu baro bat kumjuru ya baro kinong snong kibel tristom nagamta pat pisna pat pluandur hak ta kerkong bitnat ya kini sikina light haknik senang meliang. Berhawat haknik senang meladap. Kalian jonga ya itang sosial media rementa kasni. Ngaliok ban sekid lagi jongi kemat. Berhawat kejiyuk ni jonga kalong bapala bat witenat. Kata dah haknik por. Asuk ben man ong hani. Pak senang meliang kalong kawe lagi senang witenat bat bukhuitam. Kebalong ru kum kunuksa. Ripat senang tuda saudong jong ke distrik patkum juru. Kislah hemrok kuwe. Hagi day bat kena kecil pun krek jong kasnong mul meliang ya kena ki Christmas light extravaganza dan kalian jonga mas ngudi ban ai gaji publik kerpang ya kinong alam snong nadu orang bat snong mas ke trisnong ki isi member satu baro bat kumjuru ya baro kinong snong kibel tristom nagamta pat pisna pat pluandur hak ta kerkong bitnat ya kini sikina light haknik senang meliang. Berhawat haknik senang meladap. Kalian jonga ya itang sosial media rementa kasni. Ngaliok ban sekid lagi jongi kemat. Berhawat kejiyuk ni jonga kalong bapala bat witenat. Kata dah haknik por. Asuk ben man ong hani. Pak senang meliang kalong kawe lagi senang witenat bat bukhuitam. Kebalong ru kum kunuksa. Ripat senang tuda saudong jong ke distrik patkum juru. Kislah hemrok kuwe. Tengah kerpat. Pakai wear rekod lang yati ki nong senang. Kita pok jong distrik pada pok jong jylla berkawe bes ngum ha panyawan page lagi jong khmat ban sakhi pat phnyok iru sibun kijat jinyo ik baphala
hanya iru iki map jong ke Mekalia ke bagi labat ong ba ke natural map apunandur dakiting ke tenat dan ni por syuting teng liang jonga akit bok kriang yang snong mul meliang kumjur kinang lam jongka kinang tresitom pana kampun phayu kenang ba kani snong kanlong ko welik suma pau nam tam om tang pok ke jylla pok ri hanrei hak pri rokoi kuble sibon kuble sijak kublai pi barok ke persi barok kawai kalap krek ban piang ya ke jingwan long briu ukulung jusu ubalong ke jingchai jong ke perti Ito ka tingdap san house nem state me kana wi mo daw celebrate ka wi trip yo na jeri sem me ar ko at tin ka liang nga sel mo sel comment ni ki nong ilam wi wa man chwa yung i ku da yo ka state yung i man wa ka ki start ki ka jing le stom ki da yo ki par pura yung ki ya khut lang yo ro ki nong nong ni ko da sing ni yo kre lang ya kre lang yo wa ra ka roi ka par awai to ka state yung i tu ten ko le simon bakla hanya iru iki map jong ke Mekalia ke bagi labat ong ba ke natural map apunandur dakiting ke tenat dan ni por syuting teng liang jonga akit bok kriang yang snong mul meliang kumjur kinang lam jongka kinang tresitom pana kampun phayu kenang ba kani snong kanlong ko welik suma pau nam tam om tang pok ke jylla pok ri hanrei hak pri rokoi kuble sibon kuble sijak kublai pi barok ke persi barok kawai kalap krek ban piang ya ke jingwan long briu ukulung jusu ubalong ke jingchai jong ke perti ngiru kum ke snong ke berit ngira pengkrek ban piang ya ke Christmas lingba kini kilat extra wakansa kiba letek hakideng bejerngam kum kadak ban piang ya utaus jong ke jingsu namar kata tungin rekhe ya ke Christmas omda ke jinglong rau hendai da kamsen bekemen balai luj namar bu ulu pelai luj yau bru na ke jinglong rau ke Christmas besuk bekemen yafi barok kuble sibun Tikatung ila poi shiga bekut jangka tup kubor, sashi senpan, kublai shibon yapi baro, tan haduk begini shembiang, kublai shibon.